Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ki kato kan ngot ki brio pat ba ha ka sautre rumpang arja pulai ki lalap ek we kamet yap jong we Rangbah brio kabala thung khong pong da ka khli ha ka we ka Thliew jong ka Kynroh surok ka badang Shna Hajan ka office u district transport officer Nongstoiñ yaw ni Rangbah la tip kateng kum u yes par paryong u balasan post nem kerta na ka Shnong Nongstoiñ bat la ong baw ni Rangbah u la ja na la yeng la kum basita yo handai minta ka singi lalap pen ban ya ka met yap jong u na ka te jaka ya ka met yap la shimti no ri pulet jong Nongstoiñ police station bat la pen ket no sha civil hospital Nongstoiñ ban pendep ya ki jing don kam haswa ban IT part sha ki bahyeng hasam Have you